sdang te ngi la ïadon katne, ngi ai khublei ïa ki longkmie ki longkpa ki seng bhalang, kiba don na kiwei kiwei ki party ruh mo kiba wan ïa kyrshan ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Te nga ngeit ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi mih shakhmat nangne hangne hapoh East Jaintia Hills, hapoh kane ka headquarter ka jong ngi. Te lada ka sorkar ka dang shu leh kumban, ka dang shu leh sngap beit kumne, te ngin sa ap ïa kane ka jingpynbeit jong ka party bad ngin sa leit hi sha u paidbah kumne kumba ngi leit ha ki por baroh. Te ka jingïakhih kan lah ban nang jur ba lada kane ka sorkar kam sngap ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Khublei shibun. Ngi wan naduh na shnong Umkiang kumne shibun ngi wan. Na mynta ba ngin wan ai jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party kaba la shim ïa ka sienjam na mynta ban demand ban review ïa ka reservation policy. Namar ngi tip ba ka ktah shisha ïa ka jaitbynriew jong ngi. Katno ki khun samla jong ngi ki leh shitom ban khreh kot ban ïaleh durut mo ïa kata ka jingpule kot jong ki, hynrei ka long lehnohei ki ïoh 80, 90% ruh, hynrei em kim lah ban ïoh ïa ki kam ka jam. Katba ka kam ka jam ka noh shiliang shakoi pat de ki jaitbynriew kiba ngi doh shong lang ryngkat bad ngi mo hangne ha Meghalaya. Te ngi kum ki longkmie khamtam kum ki kynthei ngi don kita ka jingkitkhlieh ïa ka lawei jong ki khun jong ngi. Ngi kwah kein ba ka sorkar kan pynthymmai noh, kan review noh ïa ka reservation policy khnang ba kan long ruh ka hok jong ngi kum ki khun jong ngi ngin ïoh ïa ka. Namar ba lada ka sorkar ka kumban beit kumne, ka long ka jingïaroh kein ïa ka jaitbynriew jong ngi, ka long ka jingïaroh kein ïa ki khun ki kti jong ngi kiba don kata ka sap ka talent bad kiba don ruh kata ka jingminot ban khreh ki kot ki sla jong ki. Te namar kata ngi kwah, ngi thrang bad ngi pyndemand ruh na ka sorkar ba ka dei ban review ïa ka reservation policy bad ruh ngin ai jingkyrshan ba pura ïa ka Voice of the People Party bad hangne East Jaintia ruh ngi da kubur kyrpad ruh khamtam ïa ka MLA jong ngi mo, ngi mih na San Sutnga Saipung constituency, ïa i Kong Santa Mary ba in ai ruh kata ka jingkren jong i namar ba ka long ka jinglehraiñ shisha ïa ngi ba kita ki MLA nongmihkhmat jong ngi kim shym la kren tang shi kyntien ruh halor kane ka reservation policy. Te namar kata ngi wan hangne ban ai ka jingkyrshan beit kumba la ïalam ïa da i VPP bad da i Madam, ngi ruh ngin ai jingkyrshan pura lada ka dei ngi ba ngin ïakhih tang eh ruh ngin long ba la kloi ïa kata. Kane ka dei ka message ba radbah ïa i Bah Ardent ba kane ka dei ka jingkyrshan kaba pura jong ngi na East Jaintia Hills. Lada i Bah Ardent hi i poi sha kano kano ka bynta ba in shim ïa ka sienjam nangne shakhmat, ngin don beit hi ryngkat bad i bad ngin bud ruh ïa ka dienjat jong i kat shaba i ïalam. Lada ngi hap ïa Umsnam ruh ngim banse, ngin hap Umsnam na bynta ka jaitbynriew bad ka ri hi jong ngi. Namar kane ka reservation policy ka la theh shiliang palat bad ka la long shisha, ka la urlong shisha kata ka sur jong kane ka VPP. Namar ha ri jong ngi ngi la don shisha ïa kita ki mei nah pa nah kiba leh shiliang ïa ngi ki Khasi Jaintia hangne hapoh jylla jong ngi. Te ha kane ka por hi ngi ai, ngi phah ïa kane ka message sha i Bah Ardent ba in tur shakhmat bad ngi ruh ngin long kita kiba kloi ban bud ïa i nadien kat shaba i ïalam ïa ka sienjam. Nga dei u president jong ka FKJGP Khliehriat Circle. Ngi na liang ka seng ngi wan hangne ban ai jingkyrshan ba pura ïa ka VPP haba ïadei bad ka nongrim ba ka ïeng ban review noh ïa kane ka reservation policy. Ngi ruh ngi na liang ka seng bad ki paidbah jong ka East Jaintia ngi kyrshan pura ïa kane ka jingïakhih jong ka VPP. Bad kane ka reservation policy ruh la dei ban review noh namar ba ngi la ïohi ba ka la theh shiliang palat kane ka reservation policy. Na kata ka daw ngi kyrshan pura ïa ka VPP. Lada nangne shakhmat ki don kino kino ki jingïakhih ruh, lada ki dei kiba don nongrim, ngi ngin kyrshan bad ïa kino kino ki jingïakhih jong ka VPP. Te balei phi kum ki seng bhalang phi shim ïa kane ka sienjam ban kyrshan? Halor ka nongrim. Namar ba ngi ïohi ba ka nongrim ka dei kaba shisha. Namar ba ïa kane ka reservation policy la dei hi ban review. Namar ba ngim sngew ïahap mo, lada ngi peit ha ka population ruh, namar ba ngim ong ba ngi isih lane shon ïa ki para Garo, hynrei ngi ïohi ba lada peit ha ka population ruh ki Garo ki duna bha ban ïa ngi ki Khasi Jaiñtia. Namar ba la 50 snem ruh ngi la ïoh ïa ka jylla. La dei hi ban review ïa ka reservation policy namar ba kam ïahap ba kan dei ban long kumjuh. Te tang kata hi ngi na ka liang jong ngi.